Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajing tray shitam habadan gamon ka ai jingkerman bat penhun mensi mi ki batrang shisha habaki kenjo sha kathong ka baki tray ban kenjo ya kathong ka baki dan kam de tang man chupo snio handai ka de ban da tray shitam ban poi sha ka jingjom ka Dr. Amanda Pakenten ka wei na kinohi ka school step jong school Saint Jantia Morning Secondary School Shillong hakini ki khindiat sngi kalayo pdiang ya Khusnam Best Woman Guru Award naga 4th International Inspirational Women Awards Arhajar Arpulai kabala long manha ka khatnyo tre ujilio Hanoida Uttar Pradesh kabala penong daga GISR Foundation ban ai jing itu bat kaburam yaki kintai hagari India barok kawai bat shabari ki batre bat IT ala di ha ka kam baki tre ka jing tre bha ka jing dan sap kum ginong wat bnya ki riu shampang ka puli puthi kinong lam lenti kinong ai jing mut kinong ai jing hikai bat ki riu bet ha ka perkhat perdan ka Dr. Amanda ka badai ru ka Kurim jong MLA ka Mawkynrew constituency uba bante do ling do kala yo pdiang ye kani ka Khusnam de halor ka phang jing tho la ne ka thesis halor ka khana ban jing tiu ya ka rukam ai jing hikai school a shi ki khna ki basha ban ben bat bam don nan dak bakdo nuksa ya ka school ka bamakahi ka hikai ka badan ha kolapati ya kani ka school la sedang Khusnam arajar pra Daka Dr. Brilliancy Lamari ka officer balasyang tait na katanan education daka jing manjur ka Saint Jantia ringkat ka jing tmu banai ka jing shakri e ki khna puli ki bam yo lan ki basha ban ben ki bakershan daladi ladi Take sign होगा please. Yes. Your हाथ आपका आ रहा है. Yes, wait, yes. Okay, done. Thank you. Kabanin ko ng pagpatati yung tip hiru bangan yo ikan kawan keretang ka food call ya hari siang untuk kampik ki anon food call semua hindi ba ngasarong ki dan ok tating tigir ki brio ki ba thak ki ba syukur dengan i ka jo ka numbers ka kwa license na shim dia ka ba license ki kali yang aba ngadai kai Miss Amanda ba kai sinjia ba let's say ki tip shapan jong i kurim jong naru i ba ban tidor ki kali shapan kita ngau hoi na ngadai mga Amanda ki ang change my husband to finger on hoi I am changing my husband and are you teaching for the underprivileged children yes I'm teaching for the underprivileged children okay ki show ma kim sa sen ha po meal ki children kam so ha pen pendap ng ki form tingam so po kali ki ngam ki form yu bang ha pen pendap ki kani ngam tip mo sadam yang kadang kawai ka award of your award ayu ki yang kata International Inspiration Women Award 23 sabari jong ka table of away tingla so comment ro ka jo ka po ba ngas no lingor ro ka jo ka po dia na pen check ngam tadi kata ka tekno mo ki yang bagi syaitan Jibril ban tip hari teknologi dalam menang dia pun pen film dia mami dia ben film kini ki form kini film ya tar ngi lasen ngim poi perkhat hi ngadang lit pek nong pang akan mau po Robert Hospital kawan yang bakwa afi la select kini ki selection committee ki jury ki jongkan ka International Women Award kila check ya ki kot ki stajung fi bayar data jong fi barot kila select di fisaban wan shin ya kan ka award Delhi ya hantar ngak su komen ha tambah ngadang pek nong pang tengah hab sinap sha ngale sha kumbang tim dan dalam nang tu tengah sekolah bank asa jadi yang ke di kisah batai ke kisah wan sha po ni Delhi ba fin shin ya kan ka award tengah su komen di dan dang ni ki ba phone yang arlai mun ki ang kumno fi yo ya kan ka award yang baki apply ki kan yo ngangaru ngam tip na mapa yang aki syukuan
ma kita ki om baki apply hi ba try om dan nominate banga rong tip menu nominate na menu bang nominate rong tip banga syo ya ka phone call banga sa yo ya kan ya ka award ki ber ma shay ong ya ki like being humble and God's grace is sufficient. That is the validation we all need for our hidden blessings. Kita hi dia long so kemen ha ka to ka award ro nga la ong ngan sa send ya fiki video kidon nga ong kan ka award tamde specifically naman ta jonga kay naman ta ka school ka jongi kan ka sa Jentia Morning Secondary School berhap ni po aslong but naman ta ki no hikay barohi kam tamle principal jongi imam Dr. Billion C Lamare de na I bala asang ya kan ka school naman ta ki na ki ba janjar ki ba kerdu ki ba myo admission hangno ha kan ka school jongi ni play admission ber dia baro ki na ki bala asya kan ta ru ni pediang kan ka school jongi kam tam le ni don ki long kemiru ki bala asang ki bala ram ba ini pediang ber ko mi kita de kan ka award ka de naman ta jongi ke ka baro ka de naman ta ka jing it ya ka jing hikai lam na hikai bakin tip ki kena de ka jing it jongai ki ba dan hikai ba nge I ba ki jinjar ki kena ba kam tam le ba nga so komen nga yo kurim ru ba kham I long jongai in ju khang ya na ya ke nga long independent na de na du ka por bang dang dan ba I ba ban te do ko ba ni dan jinjar ru ni stunat ni we struggle a lot and nga yo I ka jing struggle jo ki ni kena nga nga yo jing struggle jo I ta ka da long ni le ka na ba ni kwa pitiyo ki kena ru marka thesis jonga ka de underprivileged kan education for the underprivileged children ka thesis jonga kamde bang le ta naman takin ni kena school jong na marka happen long vas ka research dengan le research long jong ka perthai baro ka we de naman le na ko Mahatma Gandhi University ka research jonga dengan yo PhD nang tu ka poi ki shay pha tu tikio I ka research jonga ki long interesting ha ba ki pule ka thesis jonga ilap ba peleng ha po shalong ki tambun ba ki underprivileged peleng ki ba myo ande school re ka don kum ka ni ka judge school ka ba peleng na man ta ki ni ki kena dia ki ong yang fi kum no fi kloi ban de kai ong nde ka pasuk kam de ka pasuk ban ne kai ban ki dang step ting ling ka course lap kum ne ka long jaitu ba ngo ni ki no kai jing long priu ting ka don hi ka jing jaitu ta ma ni hab ban ki ve na mata pating pakai ni kena ti ba ab yang ni na ban le jaitu ni hab wan na mata ka jongki ka ka de ka jing trishtom confidence being a woman I understand we have to wear a very strong armor of confidence and that is where it shows our mission with a vision that is mighty and tough yang what is the secret of your success nga ongiki I will not give you the procedure of my success but surely I will give you my formula of failure because it is through failure that I'm standing here that I'm receiving this award today so let us be a message of hope because a small act of kindness will inspire a struggling soul. We should not only dream of success, we should work for it. Because our small steps today will be the giant leaps of tomorrow. Yang kedua baru kita hikai yang kedua shibon jadi kena ni kita nak kena ki badan ki jindi ki bam long mentali ni lah tip mungkin ki kuat ki drugs ki cigarette ki pun ki kena ki bagi itu ni piang ki ni kuat ni change ki ni kuat ki kena ki long sa kunju to bring changes we just cannot sit and wish we have to do things differently ni happen kalai ni kena ki dua hari kita dikena ki balong ki ba shudem bet ka pas au ka khamat in on school dang step itu menurut ban keren menurut ban pe ngam ju khamai ngaru ki kena ba ba nga sotho ukurim jonga lok jonga mi try balong kumno de nga sotho ba ki kena ki pendo kumno de ngam ju khamai nga shukran ni ba ya kini ki kena fia balong dan ka patient fia balong patient ba ba ki fia ban sotho ba ya ka jinlo ka jinman ji mostly they come from broken families isha abuse kimyo akala ben kuliah kot ha dan kalian jeng ni baru kinong ikai ni pendiang yang kanut sekejap ni perlong yaki hadu kata ba nginong spoon fed ba yaki
ni penbiangkan notes ni xerox ba ni sapen ayat ni sotu ngin da ai homework lu kinumla ban pendep kamen to ye ni mangi long school tang si akan ta si teng tang adu nyo ba james step adu kenda si teng step dia wat la kata ni penong school Saturday ru dia wan nama ladangin penong school Saturday kamu minum la pendep lagi pus ki jomi ki kena dia keluar hi benwan bat dia pediang ba sutenat kawai balong kim salah hi pediang hi ya ke ka bani kai oi ki kindang ki kena nganung om ki long naughty ki long mischievous ki kena dia ki pediang ni haban sneng ni haban pedi ni haban kraw ko kita ki kena om dei bangin shumai ni shu pen hiet nama da ka ba mai da ka pen hiet ni wa i ba ki kena ta pen tela dei ni haban so thu ba ya ka jingmut ka jing berkat ka joki ba ya ka jing ya kendu ka joki nama ba let's say ni ting ka jing ya kendu ka joki kim na ban ya thu ya ni yo i ha ki kman joki kena ba kadang ke ke shalendet ba kim na ban ya thu ya ni no the ba fishong ba ki da ki sneng ba ki ting after class fishong ni le ni ban interact ba ki dan ki kena ki ba like ki ban ya thu ba ting ki jauh mat ke ka ba ya kendu tinggi lah ban ya rap ba ki teacher sa ni ki nak ki country shikam ha dengan tak ki kena jami lang ka ngakwa ban appreciation ni dia baru hi ki no hikai ba improve ka jami ni. Teachers very much should be a counselor for all the students. Kam day atam ka jingi kaya ki kot rega ni di ban counsel ru ki kena ba ki day ban dan ru ki extracurricular activities. Tang ka kot kan ban ti ya ka jabi ka jomi mo ki day ban dan di counseling ni kalong ka ba dan kamba ni day ban long counselor sha ki kena jomi. Ni kidan ki adult education. So what do you have to say about that, especially when you bring a Mawkynrew kasi kan? Ki naka jat penrio khasna chungi ki duna bha banwan kin dan hiru hangi school ki ki bala asam bala ramba ki dan ki 50 plus ru hangi dan itu bala yo pension ri ve mo ibawan te naka yang ki jat penrio chungi ki man long ki le ran intenya ki akran benju ya ki ong kumno long kat phi la he kum ne free school kum peneran ki peneran ya kaya kasem reni i pada ka ki ve ki jat penrio ki na yen ki ya ai man sim ki kun ki jong ki bela apa kelas 9 ki dak don ki kun ki kelas ru but ki don ki kun ki bela 3 lakh ta long he ru re ki pa ki me ki jong ki ban school ani long itna me appreciate ki to ki we ki chai ban re ki ba shim ba ki education ka desha ka badan kam ba ka jing in ba jongi ba ndai bangin nang ka ban pulien re mata ka signature ka de ba dan kam ba dia shutu ya fikri dia we ba don we kuna ane u wan school shwa unang kam ban sain Reba hadir pada ulah apa saya akan menteri kejong ulah nang dan signature usam dukan sini dia utau terai jeng udawan hani udah setengah awang ni nang menteri jangan udah nang haban pen kareng nang buat sekolah ni kita kiki evrolan ni setengah